รับเลยจริงๆมันเสียนทางนี้ก็ปอกับบางอย่างบันยาเครนบัดพี่นักเตียนกับจงเปลยบางนี้ก็ปอกับกว่าบันเครนบันฮิกายพี่บางอย่างเงี้ยบางนี้ก็จิงเครนทางนี้ก็สกีฟินสโนลงออยากให้กับบางงานเครนบัดทางนี้ก็สกีกับกว่าบันเครนอยากให้กับ subject พินสโนลงออยากเข็ดกับจงตรายพินสโนลงออยากเข็ดกับจงตรายนักกว่าบันเครนอยากให้กับบันตาda ka bangawan ra yu jisu ko muslim na maruslim uhab bandan la ka jong ka khet uslim uhab bandan ila ta ka jaka shong ya ka ta ka position ka ba udan ban nga ai ngo yu blei bangi ngi shakri yu blei u ba ai ngi ya ga jin song tho ba da ka ne ka do am nge nom la ban song tho than ye ge ke hin rei ha bangi don ha umin sim ngi la ban song tho ya ka ta ki meaning ki ba kan jaman sim ki ba don ha ka ktien ka jong blei hagan ni ka sngi ka kwa ban kren shapang ka ta ka khet ba finda snowling ngo tat yagan ni ka khet ba hagan ni ka por ka kwa ban wan ra nadu ka basdang ba finda kin mau yagan ni ka we ba bala kha yu jisu ha ita i shing oi kin mau ba ki riu start kilawan ban mani yu jisu om dang ka ta wat kita kinong aplang brot ru nalom lapen tip yaki daki angel bala kha yu sim ru try ki try but ki wan ban mani yau jisu ha kata ke jaka hoi lawan ning kong shwa da kita ki nong up lang brot bat hadin nang ta kita ki real start na rimi ngi ki wan ha ka ging bat ki lawan ban mani yau try da ka ba ki law kata ke jingsong ke jong ki bat ki la ai yau jisu ya kata ke siar ka mir ba ke jing ubi bat habal ai ka siar ya ka mir ba ke jing ubi kadon ka meaning haba kini ki restart ki wan ban ai la ai ha ukum ya usim bada kita ki jing ai pat hoi ki jing ai sim ta kwa ban kren halor kata kham sa shi phang wa vina pet de yu jisu la khot ya uru kum u sim jong ki ju kapelengo inga balai bala khot yu jisu sim ki ju fin kan ma wi ni ka we bahaga sgi ka bala sa na rapna yu jisu la tho aga da ga ding pna usim ki ju da ga tin greek da ga latin but kumjo dagaktin Hebrew usim ki Jew king of the Jews but balai balasa ya kata ka jing thoru ha ka ding pna kan mau gini ka way abo jisu wan shini ka perthai wan kum usim but usim mdei uta usim uba ha ka bakin jado ubaruspa ne ha ka bakin jado bu dan ya ta ka kerdan man peni kum usim ba uni usim uba wan ha ka bakin jado wan ha ka ta ka bakin jamin sim kabasngot na ni kalong bo jisu bakin jado wan shin she perthai man pen pau ya kata ke jinglong sim ju mdei ha kata ka bakin jado henry ha ka bakin jamin sim tading ta habu wan shin she perthai udei usim ki sim utrai habu wan shin she perthai pleng usim jong ki sim utrai habu wan shin ka perthai shim lawan ban kup ya ka jinglong sim ulawan ban kup ya ka jinglong marau usim ubawan ban long marau baru usim ubalawan haka jingling kwit but fi tip nem ba kumusim usim jogi jiu uyap naga benta ki jiu but uyap naga benta baro but ka khet ke jong u kam dei ka khet beneng ndei ka khet jong ka ding phna kata ka throne ka bau jisu ushong ka dei ka ding phna pleng ka gospel ka message ka gospel kani ka good news kani ka ktien ka jong blei kam long kum ka ktien ja ka perthei na dau de usim ja ka perthei un jin dalai shong ka ta ka khet phin kan mau ya kani ka wei wo herat u da shapting e u jisu nama udang mudur ba u jisu un sa kni noi ka khet ka jong u right am ka khet ka jong jisu kam dei ha ka yeng ka jong herat ka khet ka jong jisu ka dei ha ka ding phna pleng ka dei ha ka ding phna ba bla pen tip hang taro ba uni u de usim ja ki jiu usim u ba ka ja ka shong ka jong u ka dei ka ding phna kata ka di ka meaning yung ka jingwan ka jong trash ka ni ka perthai kum usim buwan ha ka jinglong dok usim buwan ha ka jinglong brau usim uba ka khet ka jong u ka dei ka ding phna usim uba yo e ka jing men thi dei ka jing ro usim ba yo e kata ka jing pen shitam dei ya ka jing suk usim uba wan man sha ya ka jing pang dei usim uba yo ya ka jing pen khia usim ubamat ya ke jing jar ya ke jing kordit ubamat ru ya ke jing yap ha ka ding phna pading ta
Habang ipet ya ke jing em ke jong Jisu u ai hangi ya ke ne ke nuksa. Pleng ban long siem hang ni ha perthei. Ngi hap ban shong ha ke khet. Ka ba dei ke ding phana. Ta dei tau Jisu ong la da fi kwa ban bot ya nga. Fi hap ban ba ya ke ding phana. Da fi kwa ban long siem. Fi hap ban ba ya ke ding phana. Ban nga sngut nat. Ba upol u sngutu ya ke tau ong la sa nar phana ya nga lembat ukris. Ben ban nga im rei om shu mangau ba im. Rei ukris ken bo im hapo jonga. Baga ne ka banga im mentang im da ke jingai. Hauta ken yu bla it ya nga. Nga sngut nat. Baksin U Blei ka ong naksti si nong rom ru kal nong ba pra ni ka khot ba khat nyau ka ong. Kum tala dang ngilong ki khon ngilong ki nong yo pateng ru ki nong yo pateng U Blei ken bat ki nong yo pateng lembat ukris de. Kamu ladang ngidei ki khon ki jong U Blei ngidei ki nong yo pateng ki jong U Blei ba ki nong yo pateng ki jong ukris de. Lada shisha ngila sha shitom lembat u. On yo pendon burom lem yang ngiru bat u. Ladangi kloy ban sha shitom na kamenta u Jesus Christ ban ya shim menta lang ha ga jing sha shitom ga jong u ngine yo benta ru ha ga ta ga burom ga jong u. Dei na la fi kwa sha ban long ginong bot ga jong Jesus Christ. Ka khet ga jong pi ga ne ga perthai ga de ga ding phana. Lada pimpat len yeledi na kam tau try. Lada pimpat sha pen shitom yeledi na kam tau try. Ba lada ga ta ga khet ga jong fi kampat dei ga ding phana. Ka bomot pimpat ya yo benta lem ba du Christ. Dan apa yang jangfi yang ni kapor kementan nomor fila bot ukris. Ngi hang ni hari jungi ni keleng kepeltai ngi begita ki bot si shayu Jesus Christ ki haban ya yang ni kelenti ban ba i gading pena. Kelenti jong ke jing sha kentat. Kelenti jong ke jing sha ben tiu ke jing lenti jong ke jing sha kran ben. Kelenti jong ke jing sha tharai sniu. Kelenti kaba bat kaba kelan kaba jenjar kaba sosat. Kelenti jong ke ding pena. Tadintang kwa ban ong ifia kene kesngi. Lada pia leng ba. Ya kata ka lenti ka ba pidai ban ya i kini jing ki jing jar ro yu try. Namar pia don benta lem baru kris. Ha kata ki jing sha shitam ge jong o. Bat lada fila sha shitam lem baru kris. Lada fila lenno eladin naga benta jong o. Kan mau ne ka wei pinya don benta ru lem baru kris. Baru Jisu, wa hangi ya kene ka jing shisha, baladang ngi sha shitam lembat u, ha kene ka perthai. Hoi, ku mga ong ipina do mene, lada, la sa nar pnaya u Jisu, bat lada sa nar pnaya ngiru, ha kene ka perthai, ngin yo ban ya shimenta lembat u, ban shong ha ka khet ka jong u, anda lakut na kene ka perthai. Lada ha perthai, ka khet jungi ka dei ka ding pna. Kabanwan nang ta kan dei ka khet ka basisha ke ka babel ka ong hang ni tangi puli jing pen pau no balai ka khot ka ba arpu wei ka ong bo tau ba job ngan ai ha u ban shong lembat nga halor ka khet jonga kumba ngaru ngala job bangala shong lembaru pa jonga halor ka khet jonga jor budon ki skor tun snow ya ke bo men si mu ong ha kita ki balang u Jisu ukrani ka ne wong ba kumba ngala job ya ka perthai kum ta yu tau ba job ngan ai shong ye u ha ka khet ke jonga kam dei chu ka khet jong ka ding phna da ka khet sim ka basisha ya ka bo try u shong menta bala da fifi job ya ka ni ka perthai menta phin sa yo shong ha ka ta ka perthai ka ban sawan hai ko bo Jisu ong ko mangaro ngala job ya ka ni ka perthai bo khpau ai nga ban shong ka khet ke jong u kum ta la da phir phi job ha ka ni ka perthai wang ai shong ya phi ha ka ta ka jaka ha ka ta ka khet ka banga nga shong ka umot nda fila let nang ni Pinum yo ki jaka ki belong ordinary. Defin yo ban shong ha ka khet ka jong try. Mdei ba pi kwa da ka bor ndrei bala ai snow ba ya pi do try. Nganget maka babel ka ong ni. Uta u job ngan ai u ban shong lembat nga halor ka khet jonga. Ni shong lembat nga halor ka khet ka jonga. Kamut ngin ya share ngin ya shong lang ha ka ta ka khet ka jong u Jisu. Kumangaru ngala job ngala shong lembat u pa. Jonga halor ka khet jongu jaru badan ki skor tu snow ke ege bomun sim ukren ti balang ngai al fidon ke skor ka ne ka por fila shash skor bha bal fila anget ru ya ka ne ka ktien ngai ka man sawan na ka jing im ke jong pi kan long ka khet ke jong blai tadeng ta la da pi dei usim jong ka ne ka perthai ken mau ba ka perthai kan shun ni pi ka perthai ka apan kre lupa ya ka jing yap na ka man ta jong pi badeng ta la ai yo Jisu ya ka mir ba ka jing ubi ka bala kle lang
Kamir ka dika baktang. Bau Jisu haban di kita ka baktang. Bada ka jing ubi ban kalan. Ya kata ka met ka balayap kan. Mana kwa banong ifi ka ni ka sngi. Ladang im di ka baktang. Baladangi. Ngim yo kan ya kata ka jing kalan jong ka jing yap. Baladang penbaptis ngi lembat ukres ha ka jing yap ka jong o. Bat baginya syashi tomleng bat o. Nginom ya dan bentah baru terai. Ha kata ka pertai ka ban sawan. Bangakwaan puli ka ni ka pono Matias nong ka ba arpo ka ni ka kot ka ba arpo ka ongom ni. Onda gum ta ka kmi ki khon usabdi ki lawan ha u bat ki khon jongka ki da mani dam ya u ba ki da pan ka e na u. U te lo ha ka phakwa yu ka lo ha u to hukum begini ki arngot ki khon jonga kin yo shong uwei sha ka man jong me bod uwei sha ka kadiang jong me ha ka hima jong me. U Jisu dia thu bu lo ong phimtep ya ka ka ba pipan. Pila bandi na ka khuri na ka ba ngan sadi bat ban pen baptis ya pi da kata ka jing pen baptis da ka jing pen baptis yanga kila ong hu ngila ule thu te haki Phin sayo di shisha na ka khuri jonga bada kata ka jing pen baptis da ka bala pen baptis yanga on pen baptis ya pi ken Raya ka ban shong shakamon jonga bat shaka kadiang jonga kamlong ka jonga ban hinrei tang hagita yaki bau kpa jonga ulapan kre yaka kababal ka ong ikata bagane ka kemi ni kon jong sabdi kilawan bagane ka kemi ka panu try kada kwa shisha way kon jong ka shong shakamon way un shong shakadiang bo Jisu ong finyo di shisha na ka khri ka bangangan sadi Bat ya kaba on penbaptis ya piru dah kata kaba la penbaptis ya nga. Namar on penbaptis you try. Ha kajing syashitam bat ba undi ya kata kuri ke baktang. Bun kit ya ka pop jong ka pertai. Bala dangingem sya. La dangingem kwa ba katakan mana ke jim ke jongi. Kamu ngin mi dan bentaru ban shong ha ke khet ke jong play. Ngin mi dan bentar ban shong se kaman ne se diang ke jong u. Kumbala pan da ke ne ke kemi. Jong ni khono sabadi. Balangenge ini ka porta na kerkuingi mangai boringi bangila ban long ki breu ki be shashitom lembat ukres ya ka bangin yo shisha ban shong lembat ukres ha ka ta ka khet ka jongu nget ka khet ka jong tra ni ka perthai nget philingo ba kam de ka khet jong ka jing suk ka de ka khet jong ka ding phna ka khet jong ka jing shashitom ka khet jong ka jing sha le ran ba ka jing ya tangin ja dwai ka ni ka por menta Try ngai ngo ime ko pai ni ka Khubor ka mama ai ka ni ka sngi ka bamenta. Ka Khubor ko kan rat baladangi kwa ban yo benta lembat ka buram ka jongme ngi hab ban ya don benta lem ha ka jing shashitam ka jongme. But try ladangi ngi snow le rain le ne ladangi snow ka tan ya ka ni ka bangin sha benta ka bamut hingin nam yudan benta lembat me ha kata ka ban sawan. Try men ai boringi bangin shashitam lembat me ko try. Bagi long kita ke belasa narpna lembat me ko konrat hagan ne ke pruthai ya ka bangin yo ban ya shong lembat me ha ka khet ke jong me ha ka hima ke jong me ha ka ta ka pruthai ke ban sawan but try hagan ne ka khindo ngindo ai ka jing le rai ngin sha kentat ngin sha le ben ngin sha nyo ben ngin sha kren ben kam lei kata na mar try meladi kita ka khuri but kum jo ko try la pen baptis ye me da ka jing pen shitam but try ai boringi iwe but try bangin long kita ko konrat ki bala ban ya sha shitam lembat me la dang ye don bentar lembat ka jing sha shitam bat me ngi don bentaru lembat ka buram ke jong me ada dua yang dekat khu ni ki kon ki jong me try haba kila pediang ni me ho ga sngow dan pedeng jopi ni ka ba pila pedang yu Jisu pidana ke jing ga ba kraw pidana pedang ke jing kerdo pidana pedang ke jing sakren ben ke jing sakren tat dona pedang jo fi fila sha beru namar ba fi pedang yu Jisu banga kwa benong fi ai ngo yu try ba fi sha shitom lembat kres ba fi yo bentar lembat kata ke jing sha shitom ke jing ai ngo ba fi don bentar lembat kata ke jing sha shitom ke jing try ba nang ne shakmat try nang ai bor fi ngangai Unai pen slap fi wa pinalong ka daw ka jingkar khu ya ka yeng ka sam ka jong fi ka Shillong ka thaw ka pidan pinalong ka jingkar khu ka hima ka jong blai bo traw na pen shai bor fi wanum do men sim wanum pai dien tat long kat balong jakat baja u traw dan mele shibon ki kamba dang ne hallelujah ha ka jing ka jong fi hallelujah bila fi la bo dan kong you try ka jing ka jong fi u traw bo dan kong ya pi kan ha ka download ka jong bang ada duai ngada kar khu ya fi ha ka teng dan bor u Jesus Christ amen but amen Rau nang kerkui fi nang ai bo nang pan slap fi ngin sai kendo apat kublai shibon amen